Menteri Rangba Khubor Konrad ke Sangma mentagasngi ulalet yu kejat hasnong banyun ha apa Shillong baneshim benta ha kajingbu Mawnongrim yaga Kynroh jang ka Ophis Treikam ka Seng ba Nongshat Nongkhein nyutrep nyuskum ha kani kesngi le don lang ru UMLE kamlim constituency ba R Lingdo nalor kiwe kiri Rangba ha ba ajingkran Menteri Rangba ulaong ba kani kajingelang mentagasngi kamdai tang halor kajingbei tengka na ka skim CMSDF ndre ka yad bat penbeteng ya ka jingkut jingmut ke sorkar ban bat yada bat kentiu ya ka dustur tenrai ka riti dustur bat kamkong san ka jing itu bakar pang jong ki brio ka Seng ba Nongshat Nongkhein ka dei ka bala Seng house nam khat kendai spa prapu ar ha madan riting Shillong hadin ka jing Seng ya ka Seng ka lathit ya ka jaka ha banyun lengba ka jing no senyang ki rangba bala tep kum ki riu temen harengkat bat ki dekhot ka Seng bat labu kum ka headquarter jong ka Seng bat beteng ru ban syakri kum ka jaka ban trei ya ki kam jong ka Seng ka jinglut jing sep jong ka ni ka project shna Kynroh ka long sap huai lak hendri pukandai hajar ar spa hendri phau tengka bala bei lengba ka chief minister special development fund ar hajar ar kusan hadu ar pu hendri Bakila siapa nak kecat red yang cat sutra dimentai kini kikun samla kiperi angin ya kan history